ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ minta kas ngi reke ya ka sngi buram janga Maria Theisotti ka sngi kha janga Maria Theisotti ka balang ka nyukor but buram ya ka Maria Theisotti hard kata ka balang ka I toin ya ka Maria Theisotti kom ka kemi jong u Jisu kemi jong u bleng but ni buram ya ka ni it ya ka but ka sngi kha janga khalong ka sngi kerpang ha ka jingim jongi iwei pa iwei kumba ngire ke ya ka sngi ka jong ngire ke ya ka sngi ka jongi kun gikti jongi ngire ke ya ka sngi ka jongi himmen ke para jongi ngis reke ya ka sngi ka jong kimi ki pa jongi but ka sngi ka jongi bayid batoin jongi kalong ka sngi bakumen don gibri ka ba prolong ya ka jingkawai namar ka sngi ka kitsngongo ya u Jisu namar ka sngi ka bad habalong kumda ngi ki barake ya ka sngi ka jong ki bayid batoin jongi hadu katno u Jisu un kemen ban rake ya ka sngi ka jong ka kemi jongu u Jisu udang reke ya ka sngi burom jong ka Maria Theisotti minta kasngi nakataka daw ngi bauro ngi kikun jong u Jisu ngiru ngi yakmen lang namar ka sngi ka jong ka kemi jongu namar ka kemi jongu Jisu kalongru ka kemi jongi bad ngi kot da ka jingid ya ka Maria Theisotti mama Mary mama Maria ka sngi ka basuk iapi ko mama Mary kane kalong ka jingang nur jongi vai pai vai minta lezi ka balang kareke ya kane ka sngi September pratarik September kum ka sngi ka janga Maria Theisotti kadon ka daw bale ka balang ka kain kumni namar pratarik December ngi kain kalong ka sngi bala pun klempop ten raya ka Maria Theisotti lada pratarik la pun ya ka Maria Theisotti da ka Anna bado Joachim habangi kain kintai banai ngi poi syaka pratarik September ha France kireke ya kane ka sngi buram Maria Theisotti nadu sanspas nem eye namar kaladon kawai ka jingjia ha France kadba uwayu nongre udang peit meet ha ka lingka jongu ha ka hinyu tarik meet ulayusngo ya ka jingsawa na bane ulayusngo ya ka jingruai jongi angel kadba ulas ngabha ulala ban yusngo kata ka jingruai kalong ka jingruai ban burom ya ka Maria Theisotti baduniu nongre ula kili ya ki angel kai ka daw pi ruai kemen ha kane ka meet komne bad ki ong kane ka de ka sngi ka jang ka Maria Theisotti bad uniu nongre ula late how bishop Angers jang ka France u bishop Mars Marius ulong u Marius bakuit minda badula ong ngala yosngo kum kane ka jingruai na baneng bad nga kli ki angel bad ki angel ki ong bade ka sngi ka jang ka Maria Theisotti badu bishop ulanget ya uni nongrep namaruni nongrep ulong balului bashida mensiam badu bariu bale badu langet ki angel kilawan pau yawu nadu kata ka por hari France kirake ya ka sngi buram jang ka Maria Theisotti ha ka pratari hot kane kalongka kana bad ka jingjia kambato ha ka no kano ka kord jang ka balang henre ki yettu kana pateng ya kane ka jingjia bad kumjuru ki ai buram ya wo Marius bakuit u bishop jang ka diocese namar de mau la penskem kata ka sngi kalonga sngi ka jang ka Maria Theisotti bad lada in kili Hangno la ka ya ka Maria Theisotti bad ka history jangka balang bad history jangka
jingim ha Israel ki ong lakha ya ka Maria Theisotti ha Jerusalem harut kapung Bethsaida banamarba hangda kadon kawai ki imane kababurom iya ka an bakuit ani bakuit kakemi jangka Maria Theisotti namarba latte ya kata ki imane ha Jerusalem ha Bethsaida ki ong ha ka proto evangelium ha ka gospel jangu Jacob bakuit bade hangni laka ya ka Maria Theisotti kalong ka snom jangka Maria Theisotti kalong Bethsaida habangi puson halar ka jimut jangka Bethsaida ngilaban sautu ka kerteng jangka Bethsaida kalong kaying jangka jingisine ne kaying jangka jingai ka jimut jangka Bethsaida kalong kaying jangka jingisine ne kaying jangka jingai kabamud ka Maria Theisotti kalong kaying bala pedeyang iya ka jingisine ha ka jingem jangka ka Maria Theisotti kalong kaying kabadap da ka jingai na kata ka daw haba uangel ulawan penbana siya ka Maria Theisotti kalay kuble ya ka kuble ko Maria kabadap da ka jingai ka Maria Theisotti kalong kaying kabadap da ka jingai kabadap da ka jingisine na marbale ka Maria Theisotti kala pedeyang ew Jesu uble jang ka jingisine uble jang ka jingai na lorba kala dap da ka jingai na maruble ula penkre yaka na du ka por ula seng yaka hakpo ka kami bad u Thomas Aquinas bakuit u kindiu burom yaka na mar kane kalang ka per jang ka jingai ka Maria Theisotti kalang ka per jang ka jingai bad dondru bun giri kuid kiba kindiu burom ya ka Maria Theisotti ba kalong shisha ka kaying jangga jingae namar kala pediyang ya ujisu kalong ka temple jong ujisu ka temple jong ubalai kalong ka senduk juta namar hakane ka senduk labu ya ujisu kumba ki pait Israel kilabu ya ka senduk jutang ya ka manna ya ka dingdo jongo Aaron bad ka sipot leki hukum ka tinu balay ublay wala bu ya ujisu balong upo bay balong wulindo bam jikot balong ka katin balalong do long snam hapo ka Maria Theisotti nakata ka daw ha ka litini jonga jingdu wai rosary ngi buram ya ka Maria Theisotti da ka ba on ka ying siar bad kane ka jimmut ayu namar ka Maria Theisotti kalam ka ba kuid hadu kata namar ha kata ka jingkui janga lawan ka ya ujisu ublay janga jingkui namar ka Maria Theisotti kalam kuid hadu kata ka jingim mensiam janga ublay ula shem ula lap yaka ba kalam ka ba dap da ka jinga bad ublay wala kendiu yaka nagataka daw habang yong ka lakaya ka Maria Theisotti ha Bethsaida kabamut kala long ka yeng janga jingae kala long ka yeng janga jingisene kala im ya ka jingisene kala im ya ka jingkoy kala im ya ka jingae kala long shisha ka Theisotti bala yi shirham ya ujisu namar kane ka daw utray ublay wala kendiu burom yaka bad menda kasngi ngangiskem kadon ga jingkawai kemen ha beneng bad ha kata ka jingkawai ke beneng ngak ngeskem ka Maria Theisotti kan syang pedengdo bad baru ki angel kidang ruai kemen happy birthday ya ka Maria Theisotti bad ngakermen bait ude ujisu unai yau kek syaka Maria Theisotti pinbam kek ude ujisu ngakermen kumba ngiki kun ni pinbam ya ka kemi hakas ngi jangga birthday hakas ngi ka janggi kimi kipa ngiki kikun prangs ngi kinai bam ya kikun kane kade ka benta jong baba ne kongkong banai bam ai kek
ia ka kumi. Hakaju kadur mentakasngi u Jesu udang ai kek ia ka Maria Theisotti namar bale. Ngimla ban im klem kane ka kumi. Ngim don jimpenim klem da don kane ka kumi. Namaru Jesu u kendi buram ia ka kumi. But ngiru ngideben kendi buram ia ka kumi jongo Jesu. Ngideben id ia ka kumi jongo Jesu. Namar kade ha kane ka kumi. U Jesu u blei jonga jingisne. U blei jonga jingkoit. U blei jonga buram. U blei jonga bor lawan ka. But de na kata kadau ka Maria Theisotti kalong kaying siar. Ha kane kaying siar kabakuid namar ka siar kalong kabakuid. But ki paid Israel kilasna ya ka senduk jutang da ka siar pura. Ka senduk jutang lasna da ka siar. Ban peni ba ka siar kalong kabakuid tam ban hakata ka jingkuid jangka ki bu iya ka jingdon oblay. Ka daka shinjong oblay. Bad kila kain koridor hadu kata ka senduk jutang. Nagabenta ki paid Israel ban penja ya ka senduk jutang kalong ka jingjia ba sosista. Bad haba kila ja ya ka senduk jutang kila snow marwe, kila snow kenja, namar kila sautu ya ka jingdon ubale kala ja hapadeng jangki. Bad ka jingdon ubale kala pau biang haba ka perte katip nang henang san yau Jesu hakpo jong ka Maria Theisotti ki brio kila yo ibiang kila yo mad biang ia ka senduk jutang ha ka person jong ka Maria Theisotti ka senduk balara ya ubale unom penin. But de na kata kada minta kasngi ngireke ya kasngi buram jong ka Maria Theisotti kasngi ka jong ka Maria Theisotti kat kum ka jingi ka jong ka balang but kat kum ka kana kabang iyos ngo bar ngi pinsisya ngi pintikana pratarik September kalong kasngi ka jong ka Maria Theisotti ngin tuwai ha kane ka Eucharist bakuit nginang kindu buram ya ka Maria Theisotti nginang tuwai ha ka donur ka mensiyam sngi ka basuk ko kumi beneng jongi tuwai na gabenda jongi mangiru nginyakendu markumat yapi habangi poi shabeneng Jesu beid karku kardo yangi pensle yangi ha kane ka sngi buram janga sngi ka janga kumi jame ken mau yangiru karku yangiru ngi ki kon ke bakin mau but id ya ka Maria Theisotti baruai sngi ka basuk ya ka Maria Theisotti kumi jame pensle yangiru ban id yame ban bud yame ban kongo yame kumba ka Maria Theisotti ka id ka buram ka kongo yame enyaro ya utrai Jesu Christ Amen.